Ka tyndar naduh Ïingkeiñ Myntdu haduh Muphlang ïoh expand bad ïoh siang rong. To da dep khut ki, ka sorkar India da dep sanction 42 klur. Te ha une u dep bnai June, ba bnai July da khut tyndar ki. Te hynrei ha kata ka tyndar thap ki le ngut, ar ngut ym qualify, qualify duh kawi hi. Katkam te ka tyndar ym ye ko approve, da khut biang ki, katkam jingtip jong nga kumba 14 ma 15 ngut ma. Da thap biang ki kyrmen ba to katu ka surok hapoh u snem 2022 to u pyndep ki kan ruh expansion haduh ka metalling and black topping katu ka sah. Ha jingïatoh ban katu ka na Tre Ïongriang haduh Khliehtyrshi, te ym tip kam mon ha ka por ba survey ki, katu dang em ka jingïaklam bad ka PWD, neibhah em i thaw khajiak ïatoh ka forest land. Te hap pan ki lyngba ka forest neibhah em khajiak i thaw kumba 4 ne 5000 square feet. Tam ïew tam kiba toh ha ka map jong ka em ki man ki forest land. Ngi tip ba ka hap apply ki hapoh ka Forest Conservation Act ïa u divert ïa katu ka land ïa u bha shna ïa ka surok.